Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uway na padeng kisamla don sam. Uban nakajela Meghalaya. Ulayok man mi khamat ya kajela. Ha kabanya shimbenta kajing ya kop shot. Ya kabalatip kum ka dance divani. Ya kani kajing ya kop shot laju peni man la ka sat jan but sngiu blay. Ha ka por prabaji janmid. Ha ka channel Colors TV. Ya new samla la tip kerteng kumu Vishal Paul. Baru basyong basa. Mau ba barapathar. Nakalyang niu samlaw la kintui ki pajba ka jela. Bakin ajing kershan lem yu ha ka ba menta uladon ha ka thup jong ka top 40 jong ka jingya khun. Badu don ka jing kerman ba un la ban wanra nam bat borom ye ka jela lingba ka jing kershan jong ki pajba. Hi, my name is Vishal Paul and I am from Shillong, Meghalaya, India, and I am currently representing Northeast Shillong in Dance Divane, where I am selected in top 40. So I need your support, guys. Please support me in my future journey. And yes, I will be representing Shillong to the court. Congratulations.